Kublai pi baro nakaliang gaduda shen kendra shillong ipdiang sobai pi shakatup kubor mataka janmit shwaban pash ki kubor ki babnya ngenya petchwai ki mat bakong san Ong Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi baka India baka UAE kenya tre ringkat nabenta ka jing baha ka partai bat ong baka jing yade ka India bat ka France kanang klan na kapor shakapor Penbena Menteri ke Sarkar Jilla uba Paul Lingdo ba on lam khmat Menteri Rangba ke Jilla ya ka Kenhun ka ban lech Delhi bandawa ya ka jing pentrekam ya ka ILP bat ka jing penrung ya ka tien Khasi bat garo ha ka khernet ka ba praj ka riti sinshar kari Syapen kop burom laingut ki kaitor ke Jilla halor ka jing no senyang ka jongki hakikam ruai bat penbena upa ba Paul Lingdo ya ka jing penkala kerteng ya ka Sikpak Shakalarity International Center for Performing Arts and Culture. Badon yakun Persha Ukalas Alcaraz ya Novak Djokovic haka final jongka Wimbledon mataga sni bat yora ka Marketa Vondrousova ya ka nam ladu haka liang ki kintei. Ki khubor ki babnya Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ula ong bakari India bat kari United Arab Emirates UAE kenya tre ringkat na kabenta ka jing baha ka partai baro ka wei Modi ula ong ya kaneleng baka Twitter bat pin iru ya ka video jong ka jinglet jingo ka jong ya ka UAE ka ba ula penkot no nin ka sngi haba ai jubab halor ka jing ai jingkren president ka UAE Mohammed bin Zayed Al Nahyan halor ka jing seiso jong ka jing penher ya Chandrayaan 3 Modi ul ai khuble ya bat ong baka jing seiso jong ka jing penher ya Chandrayaan kala batay pa khambha na benta baro ki pajba Modi ul ai khuble ru ya president ka France Emmanuel Macron bat ong baka jing yade hapreng ka India bat ka France kala nang klan bor na kapor shakapor Kikin hon kinong mi khmat ka sarkar MDA 2.0 kablalam khmat da Menteri Rangba ka Jilla Konrad Sangma kin sa lech Delhi mata ubnai bat dawa ya artli kimat ki basa teng kata ka ILP bat ka jing penrung ya ka tien Khasi bat garo ha ka khernet ka bapra jong ka riti sanshar kari haba penbana ya kani unong ai tien ka sarkar MDA bat ru Menteri ka sarkar Jilla uba Paul Lingdo nin ka sngi ula ong ba ka jing thmu jong ka ni ka kin hon kalong ban yo ikite ki jing dawa ki bala ban wanra ya ka jing kala ha ka Jilla upen kan mau baka yeng dor bar tauan ke Jilla kala wanra ya ka resolution ban penrong ya ka tien Khasi bat garo ha ka khernet ka ba prajong ka riti sanshar kari to visit Delhi and meet all the concerned authorities including the Prime Minister of the country in order to push for the language, for the demand for the inclusion of the Khasi language to its logical. Ki jaj ben riu penar ki basyong basa ha ka shnong baikam kabahap hapo ka jing pet jang ka Jilla Assam kila penpau ya ka jing trang wan penyaso no ba ka Jilla Meghalaya ha ka jing alang kabla long hanin ka sngi ha Holy Cross Secondary School ha Umkyang East Giant Hills kabla shimbenta do simbut Menteri Rangba ka Jilla uba snyaw bhalang dhar Chief Executive Member Giant Hills Autonomous District Council uba Thombor Shiwat bat Menteri ka Sarkar Assam Chandra Mohan Patowari layak kren ni kimat ki biadai bat ki kam khaput Meghalaya bat Assam khamtam ha ka biadai bat ka benta jong ka rata chera ka jing thmu jong ka ne ka jingalang ka long ban wanra ya ka jing yas ngau tho jingmut ha padeng ki te ki artli ki Jilla na ka benta ka jing bha ki nong shong shnong ka te ka than both the report. The report from all the village and even the presentation from Assam side and from Meghalaya also. We have seen it. So now we have to submit a proper correct report to the government and the government thing. Only for one village by community it is 37 families. That is the purpose. So in the days to come DC will verify properly what are the actually ones by these people and then we will submit the final report to the government. Then we will take it. Ki laingot ki kaitor ba paunam jong ka Jilla ki blano sinyang hakaliang ka arts bat culture leng ba ki kam bat ki sap ba kinsai hinen ka sngi ki la sha pen ko buram ha usoso tham auditorium Shillong kini ki laingot ki kinthop ya uba tan borswear daminot J1 khar bat ikong Adeline Khonglam ki bade ki nong tho jing roi ba pau bat ki nong roi ka tien Khasi
uba Tanbor Swear ula sya penkop buram daka Rana Kharkongor Memorial Award uba Daminot J1 Khar bat ikong Adeline kila sya penkop buram daka Riti Excellence Award. Ki prangot kinong yo kusnam na kejala Assam kila sya penkop buram lang hagani kasngi penkop buram kabla penlong daka Anu Prerona ka Riti Academy bat ka Media Plus. Haba ay jingkren hagani kasngi kumukongsan Menteri Ketenat Arts and Culture uba Paul Lingdo ulakran lingkot nakabenta ban kintiw ya karwai kaput katem hagajela bakin thop ya kajing penyo la kajong ka khusnam nakabenta kinong ruai bat kinong put nong tem bat kajing pen kala kerteng ya ka Sikpak Shaka Larity International Center for Performing Arts and Culture. The acronym SIGPAC, I said, let's start with this. Why have SIG in arts and culture? It should be a healthy department. So we've decided to rename it as Larity International Center for Performing Arts and Culture. Ka Executive Director jong ka Prime Meghalaya ikong Isawanda Lalu ilaweri ki samla jong ka jilla ban pentebet ya ki sap bat ki kam baper khnang ba onla ban penjarengkat bat kiri baro jong ka perthai haba ai jingkren ha ka jing rakhe ya ka World Skills Day hinen ka sngi ha State Central Library ila ong ba ka por kala day ki samla jong ka jilla ban jiet ya ka lenti bathmai ban longslur ban kop ha ka perthai halor ka sap jong ki bat om day ban ya khuntang ha padeng jong ki haba kintu ya ki samla ban pendon kam ki core technology bat ki we ki rinsan ai jing hikai ila ong bagi samla ki dei ban long ki blapen kre nakabenta ki lat ki kabu ki badon saudong jongki kan nabat kala rakhe ya ka foundation day ba saupu ar ha ka jing etrelang bat ke NEIPS headquarter Nongstoin West Khasi Hills district ka phang padeng jong kane ka program kalong achievement at 75 transforming lives and nabat contribution in Meghalaya ikong pila kentiu nongkamri district development manager nabat ila mat phang halor ka jingno sinyang jong ka nabat ha West Khasi Hills but eastern West Khasi Hills district lengba ki kampan roy ba pher ukong san ha ka di ka program uba W Mausor ula yaro ikikam jong ka nabat ha ka district ha ka jingele kai tennis Carlos Alcaraz ubawan haka kerdan baningkong haka perthai unya khun persha ya Novak Djokovic ubabat ya kanam ladu haus nembaladep haka jingele kai Wimbledon final jong kishen rang mata ka sngi haka semi final Carlos Alcaraz kari Spain ula penrem no ya Daniel Medvedev kari Russia dah real lie ba ula yo rung haka sin baningkong sya ka Wimbledon final Hakaway pat kajing kai semi-final Djokovic kari Serbia ubabat ya kakerdan baar ula penrem ya Janik Sinner ubawan hakakerdan bapra dah riu saw bat nyaw riu hashwa ya kane ka Marketa Vondrosova kala penrem no ya ka Ons Jabwe haka final jong kikintay haka Wimbledon kabla long hanin kasngi mentapat nganyapet ya ka jinglong jingman kasun meneng ha Shillong Kajing shit kalong arpusaw degree Celsius bat kajing kriat kalong khat khandai degree Celsius kajing sngam ka haw kalong prapula na kashi spa min step bat nyaw pusaw na kashi spa janmit kala bandon kajing hapslap ba malumala hakato kaneki jaka Shwaban poy siya kabakut jong kathup kubon nganya pet biang sashi sen yakimat ba kongsan Ong Menteri dang badu kari Narendra Modi bagi India bagi UAE kenya tre ringkat na benta ka jing ha ka perthai bad ong bagi jing yade ka India baka France kanang klan na kapor sa kapor Penbena Menteri ke Sarkar Jilla ba Paul Lingdo aba on lamkmat Menteri dang ba ka Jilla ya ka Kinhun ka Banlech Delhi Bandawa ya ka jing pentrekam ya ka ILP bad ka jing penrung ya ka Kien Khasi bad garo ha ka kernit ka bapra jong kariti sensyar kari Syapen ko burom langut ki kaitor ke jilla halor ke jing no senyang ke jongki hakikam ruai bat penbena uba Paul Lingdo ya ke jing penkala kerteng ya ke Sikpak Shaka Larity International Center for Performing Arts and Culture Bat on yakun persya Carlos Alcaraz ya Novak Djokovic haka final jong ka Wimbledon matakasni bat yora ka Marketa Vondrosova ya ka nam ladu haka liang kikintay Te parlok da kito ki kubor ngila poy siya kabakot jong kathup kubor jungi mata ka janmit haduk bang na siyembyang bat pila siya kasngi kublay pi baro